Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong hikai ad hoc hadian katokat nesngi bakalane kajingaki da kabathia miet hakmat sekretarian. Henne ka step ka shitarik unaitung ki lakan ria no nakmat sekretarian banlet shong yakhi no additional sekretarian. Habalet ban ringdor ya kajingaki ki nong hikai. Layu I baka jaka bagi shong ban yakhi kalong ka ba isne. Namar ki haban shong asurong nalor kata kadai ka jaka badan ha ka jaka let shabar ki balet bawan.